Kaniri ka on the radio Shillong ka khubor man puli di ka sarni jana kimat bakongsan jong ka khubor. Kanben ka sarkar Meghalaya banla kanjo shispa na ka shispa ha ka jing IT ka COVID hashwa ka Christmas. La rakhi ka sengkut snam ka shispa arpu ar jong ka sengkasi apeng ka jing ipu ipeng. Manda kasi kan bam smai unong bishar barang badu bathamai jong ka Meghalaya High Court. Bat ha ka cricket Syarem ka Meghalaya ha ka Assam dah new wicket ha ka Limpong played group match men's under 25 state A trophy. Hashwa bini pai shiki kubor ki babnya kani kalong ka jing penbena. Kari India kala thau history haba kala laban aye pala chispa klur tili kidawai tika COVID. Ha ka ri ka all India radio ka aibura me baro ki doktor ki nurse bat ki ki nang tre ki ba khamat ha kani ka benta bat ru ya baro ki bala dep shim ya kani ketika ka bala penla ka ri ban kenjo su ni mau mer wat la ka ri kala la ban kenjo su ni mau jam jo jing IT ka COVID ka all India radio ka maham ya baro ki nong sngap bagat ma persha ya COVID kampat kot kumta ka kentu pi baro ba pindik IT ka no klo ya ladi bat ya rap lami ki weru bakin yo e kani ketika hakani ka ayam lek men so baban bot ye kini ki light ligi kendon besuk ban lek kata deng mas pikir ban lek ko ye ka kmat bari kiti bat kiar paji ni kiwi para brio da armida na ka benta ki jing tip bagi jing lam nanti ka bai day bo COVID-19 phone how national helpline number not iwe ar lai kendai new pra not sao hnriu lani iwe not new san u helpline number jong Meghalaya u de iwe not pra bat u iwe not new not ka sarkar Meghalaya ka penpau ye ka jingkermen bahkan la ban kenjo ya ka shispa na ka shispa ha ka jing IT ka ha ka jela ha shwa jong ka Christmas u director jong ka National Health Mission u Ram Kumar ha ba yetho ye kinong pathai ku bor u loong ba ka tenat ka kot ka kya ka kwa ban yo I ba baro ki bri ki bala khat pras nem karta saneng glade ban yo e ketika ka ban kong ha shwa ka Christmas kum bala angnut da u menteri rang ba ka jela u kondat ki sangma u Ram Kumar loong ba ka jingwan sakmat jong ki pat ba ha South Garo Hills ban shim ni ketika COVID-19 kala penti kena ye ka tenat ka kot ka kya bakan la ban kenjo ye ka thong lani bakan le kumno ru la kumno ru la shisien ban le dong haman le ki yeng ji pat ba u director ka NHM le thu ru ba sa kumba ar point san lakngut kinong sosnong ka Meghalaya kibla yo e ketika ka beningkong kila depor ban shim se ketika ka baar na do balaya sa plang ka jing IT ka COVID ha ubanai jeliu bat naitung palat shispa khat new klur reply lakli ki dawai tika COVID la dep ai hakari India kat hadu menta ha ka nationwide vaccination drive katrat ka kot kya jong sarkar India kala ong bah nim kesni ka jingkhen bela yo lum na kaliang ki bela kot na ka jingpang COVID akari kidan khat arajar ar spa armut bat ki bayo thamai pat ekani ka jingpang kidan new hajar san spa nyup kundai ngut ka Meghalaya nim kesi kala yo jingkhen ba ki bayo thamai ka jingpang COVID-19 ha ka jala kidan arpu saungut bat arpu laingut kinang pang COVID kila kot om shimla dan baklat na kani jingpang ha Meghalaya nim kesni bat ka jingkhen jong baro ki bela klat no na kani jingpang kadang ne hi shi hajar south spa nru punyongut ki nong pang COVID ha Meghalaya ki berang don na pedeng ke jing sumar menta ki don ar spa khat laingut u president kari India u Ramnath Kovind lapun ko buram da ki kusnam Ruslur Gallantry Award ha ka jingle buram ka balai jong ka defense investiture ceremony haka yang sa ka jong u ha Rashtrapati Bhavan nim kesni u Colonel Santosh Babu ulayo ya ka kusnam Mahavir Chakra bala penshim na benta jong u Santosh Babu ulayo ya ka ni ka buram haba ulele persha ya ki sipai China banyadai kari batla thau ya ka observation post ha Galwan Valley ka bahab ha ka jaka pahara ka bahaladak ha ka operation Snow Leopard
Sakibai bagi sipai kibara pai la kajing em nak bentakari iba kentup ya unaib subedar Nuduram Soren u havildar ke Pelani unaib Deepak Singh pat usepoi Gurtaj Singh kila yo eko kusnam Vir Chakra u hedo ka kunwon sipai Sun Jongkari kata ka Indian Air Force u Chief Air Marshal Vivek Chaudhary u lay opdiang ya ka Param Vishisht Seva Medal kani ko kubor ka wan shapi na ka All India Radio Shillong ka jimrakhi ka singkot snam kala kabalong kalungko singi ka shispa arpu arjong ka Khasi kala long ning ka singi hamadan waking hajayaw ban pen kan mau bat pen km ya kan yam Khasi tenrai ha ka arpu lai tri unai wing jong snam khat praspa kan dai pun dai da ka jing tumu ban pen pen sa bat ya da ya ki jinget tenrai Khasi Deki sepangut kipai ringet jong kaniam tenrai na kajat benriu Khasi bat jentia kila itu camadan waking nin kesengi ringkat bagi riam bat deiti tenrai ha kaba kitai soti bagi rang samla kila syat ha kisur jong kabom bat keksing bat katang muri kibala sawa ha kelempung bat syadu keleng kishnong kiba markham u Justice Sanjeev Banerjee Unbam semai minta kesengi kum unong bishar barang badu ni Chief Justice jong Meghalaya High Court. Ulat kejelau Satyapal Malik un pendep ia kejing penbam semai ni Chief Justice bertemai hakapor kendai siteng minta kestem. Hakayin sa jong ulat Haraj Bhavan. Kayin bishar bahak lidu jong keri India ke Supreme Court kalapun kendriak kam ya Justice Sanjeev Banerjee naka Madras High Court syaga Meghalaya High Court haka kendai terik minta ubnai nai wing. Ka Office District Mission Management Unit jong ka West Jaintia Hills tengkat kejingi Trilang baka Office Block Development Officer jong ka Amlarem Community and Rural Development Block kila penong ya ke program bekerpang na kebentaki sang yarap eladi jong ka Amlarem kebelatip ka Self Help Group Mela kam Health Camp hapo ka Enowell Hall kebahagan ni kemadan nilai kai kebadan ha Amlarem hinan kesengi kajing penong ni ke program kalong sibenta na kajing rakhi suwa baka Meghalaya kan kenjo sanpus nampura kajing yo jela kabaan rakhi ka arpui tri lalengkot arajar arpuar la pli ni gelempung da menteri ki kam po yeng jong kajela ubalak men rumboi uni menteri haba ai kajing kren pli ula ong ba lemba kan ke program katham jong sarkar kalong ban pen ko bor ye ki kinthai bakin long ki bala ban kershan ne ladi bat ru ban pen khlan ye kajing schools camp jong ki halaka bor uba rambui ula pen sluru ye ki dukhat jong ki sengerap ladi bakin thang su su ye kum kini ki kenwon SHG kanang ban kenti gur kom em jong ki kinthai ha kinong kendong kumbala kular da ngan ong dia gatu kumbala kular da ka menteri pelatengka jong ka sarkar India ka Nirmala Sitharaman ha ka jingelang ka belalong lengba ka video conference rengkat bagi menteri rengba ki menteri pelatengka bat ki lieutenant governor jong ki union territory na ka bentaban kentiu ya ki baiseng ya ki jinte jingsna na ka benta ka roi keman batu na ka benta ka jingsan ha ka yo ka kot bat ki kampung roi ka belalong ha ka khat santri menta ubnai nai wing arajar arpuwe ka sarkar India ka pelat ya ka pisa ha ki ar installment sha ki sarkar jela ka belakot sha ka khandai pusan hajar prapu ar klur tengka ha ka arpu artri menta ubnai ka belong ka jingsam bah ya ki sarkar jela na ka khajana jong sarkar pedeng nalur ka bah ka ba ku saman lo benai ka balong south new hajar san spa southway klur tengka menteri katnat road transport bat highway jong sarkar India unitin Gadkari ula ong ba ka jingsna ye ki surok ba national highway hakari ki ba ka jingjenga ka ban ribusan hajar kilometer kalong ka bala penya po ka benta ka baningkong bat ka baar jong ka jingtri kambala ai kerteng Bharat Mala uli menteri ula ong ba ka sarkar India ka shimkhya ban pen state ka kam kentiu ya ka surok ba national highway ki ban penya so ya ka wei na ka wei ka benta hakari ka ban long ka jing ha ka jingjenga ka ba ar lak kilometer kada usnem arajar arpusan ya kani unitin Gadkari ula ong haba ajing kran na jingelang ka bisisin sisnem halwar ka phang Bharat at 75 empowering India lengba ka video conference ka ba ka phang pedeng joka ka long menta na ka benta ka lasai u Gadkari ula ong ru ba lengba ka thong joka green highway mission ka sarkar ka penlong ru
ia ka jingthung ding ha shilin ter ki surok ba national highway ba ka khmi ding tiru ia ka jingishin mentalang jong ki pat ba ni ki sinong ki thau ki nong rep ki NGO batru na ki kenhon jong ki riu simet bat ha ka jingil akai cricket ka Meghalaya ka la rem da new wicket ha ka Assam ha ka limpong plate group jong ka men's under 25 state A trophy ka balalong ha goti nim ka sngi hadian bakla job ekatos ka Meghalaya ka la jit ban tit nang kong bat ka la ban penyo shispa saupuran bat hap lut ki wicket tang ha ki saupu ar point san over ha ka bak Assam ka la ban be da ka basuk ikani ka thong tang ha ki lai po over bat ka la du tang lai wicket kat tu ni ka kubor kelakut kebelawan sepina ka All India Radio Shillong.